phi. Ba balei uto u chairman jong ka Green Tech Foundation u ïakhih da ba ka shah thngan? Hato u mutdur ba kata ka sorkar kan ai ïa kata ka jingkwah? Ngi la dep ïohi lypa ba ka sorkar kan ym pateng ei ei ruh em ïa u briew uba ïakhih da kaba shah jingit. Nga la kynmaw ha ka por jong Bah Ardent ruh ba u ïakhih da kaba shah thngan. Hynrei ka sorkar kam pateng ei ei ruh em. Ka shu ai kata ka jingthoh kaba ka shu thok ïa kata ka job reservation policy, hynrei u Conrad u thok ïa u Bah Ardent. Namar kane ka sorkar kaba mynta kan ym paliew satia. Phi ïohsngew ne em ba nga kren? Hello. Phi ïohsngew ne em ba nga kren, sa comment mo. Lada phi ïohsngew sa ong ba phi ïohsngew. Lada phim ïohsngew ong ngam ïohsngew namar ngan tip mo. Mynta nga don sha khlaw kumne. Nga rep nga trei shane. Ngam banse shuh ka mynsiem. Ngam banse shuh ka mynsiem ban kren, ban ïakhih da kaba shah thngan te. Wat mih lynti. Wat khmih lynti ba kata ka sorkar kan ai ïa ka jingkwah jong phi. Hynrei ka jingïakhih mynta ka long beit ban ïa umsnam. U Conrad Sangma u kwah beit ba ka ri Khasi jong ngi kan umsnam. Lada phi kwah ban ïakhih, na ïakhih shah thngan, ïoh phi ïap ïa la ka jong ka met. Nga la isynei ïa uto u chairman jong ka Green Tech ba um nang shuh tang ban leit eit leit jung ruh hap pynrah da ki briew. Nga ong ïa phi, haba phi ïakhih, ïohsngew ne em ba nga kren? Phi ïohsngew ne em ba nga kren? Lada phi ïohsngew sa ong nga ïohsngew, sa comment. Lada phi kwah ban ïoh ïa ka jingsuk, ka donkam ïa ka jingïakhih. Phin ong ïakhih da kaba shah jingthngan te phin ïap ïa lade. Thikna kane ka sorkar mynta kan ym paliew ei ei ruh em. U Bah Ardent u ïakhih ïa ka job reservation policy. U shah thok. U ïoh ïa ka jingthoh kaba u Conrad u thok ïa u Bah Ardent. Mynta ruh, mynta ruh thikna une u chairman jong Green Tech un sa shah thok. U Conrad un shu pynbeit ïa une u chairman jong Green Tech, un shu pynbeit ïa ki briew jong ka ri Khasi jong ngi. Sngap tang mynta ruh u ym don jingtei ei ruh, hynrei haduh 60 snem u mut ban tei ïa kata. Nga leh nga la bitar leh shi lut kito ki MLA Stellenbosch baroh ki jah. Ym don tang iwei ruh ban mih ban ïakren haduh ba nga ïohi ba u chairman jong ka Green Tech u la jan ïap. Tang ba leit jung ba leit eit ruh hap rah da ki briew. Hynrei ym don uwei u MLA Stellenbosch ban mih. Khamtam nga nga dei na Mawkynrew constituency, nga kwah ba u MLA jong ka Mawkynrew ma ngi, u Bah Paidang, un mih shakhmat ban kren. Nga kynmaw leh mynta u ïing na ka PDF, hynrei u da jop pat sha ka UDP. Na kaei ka daw leh? Ha ka jingshisha u dei ken ban ïeng. Ha ka jingshisha u dei ban skhem ha ka nongrim. Tip ma dei namar ba u beit pisa. Nga shu ong ïa une u nongïakhih ba mynta, sangeh noh ka jingïap thngan, ka jingshah thngan. Namar ïoh phi ïap ïa lade. Namar u Prestone, u Conrad un ym paliew satia ïa phi da lei lei ruh. Un ym pynsngap satia. Sangeh noh ka jingshah thngan. Ïoh pynïap ei ïa lade. Tang ngan kren ngan pynkut na kane video namar nga kyrkieh ban rep ban trei shane. Nga dei u nongrep u nongtrei u nongmait lynai shane te. Tang kumta khublei shibun mo.